kublai shibon ba phi click yagane ga video bar ka jing kershan ga jong phi yangi nakapor shakapor ka long shisha ka jing aimen sim om tang yanga re yangi baro hagane ga team jong ka ethos talks hagane ka por ga bamanta ni ko ban ron ra happy shapang ka jing phlashem sim jong uwei naki samla ubala im hakajing kerni jong ki jingdi penbuai hado ba ulai opang ula preda ka snam hare kumno pat ula yo ya ki jing kala ka bathamai ba ko apanya thu ya phi hakaba kut jong ga ne video kumno ba uniu samla menta ulong ba ule ayu bar ka long shisha ke ka ban aimen sim kajing prakhat thamai ya gitu baro ki bala im ha ki jing kerni jong ki jing penbu aj ki ba pher ha ka jing shem ga jonga bar ki prolog parjor ki bahiyeng basem kham tam bar ki to ki bala ngop ha ki jing di penbu aj ki ba pher kalong umjudan weiru lani ka weiru ki bam kwa ya ka jing em ka ba thamai la don na padeng jong phi ki ba la em ha ka jing kerni jong ki jing di penbu aj phi pe ya ga ni video ko ban ong ya phi ko ban condemn ya phi ko ban ong ya phi ba u bleu e ya phi ba u kwa ban a ya phi ka jing em ka ba thamai le si phi prakhat ba phimla ashu ban lai handai ba phi pe ya ga ni video man ta ka jing phla jong u neu samla ha ga ni ga video ka long shisha ba ka long ka nuksa ya phi ru ba phila ban yo ka jing em pat ka ba thamai hoi kam long ka ba sup ban lai na ki a ha ki bala te la khom yangi ha ki ni ki sngi ki snam baro harengan ong ya phi dangdon kalat but what do jinkerman lada hau briu kalong ka bomla re hau bleite kalong kabala to nge ya chakman ba to blem kar khu ya phi ba phi pe ya ka ne jing plashaman sem yongi ba Pynshailang Iawphniaw Kublai ya phi baro ka kerteng ka jonga kalong Pynshailang Iawphniaw bat ngasa haum pleng shilong lengba jong kane ka video nga kwa bania thu shapi shapang kumno ka jingim ka jonga ka bajulong ka jingim ka ba khlem jing kermen ka jingim ha ka ba ngala pelut por ha ka jing kerni jong ka jingdi buat ya ka kiat bat ka jingim ka ba khlem jingmut kala kelalong ka jingim ka ba thamai ka jingim ka ba don jing kermen bat ka jingim ka ba don jingmut ngawan na ka yeng ha ka ba ngia don nyomot shipara bat kumbalong ki babun ki yeng ka jongiru kalong ka yeng ka badap da ka jingplot bat ka jingduna suda wat langilong ka yeng kristan henrei namar ka jing ban jong ki jing jinjar jong ki jing ya ka yeng ka sem ka jongi bat ki jing kenrum kenram ki badon ha ka yeng ka sem ka jongi ha ka to ka por ngem juyo lat kum ka yeng bangin lech cha ka jing ya seng kumta kumukhna ubam shimlayo ya ka jing hikai kristan nadu padang red ngasdang ban im yala ka jong ka jing im kat kum ka jing suthu jonga bat da ka banga perthu ya ka ka bangai i ha kane ka perthai kumta kala pelong yanga benadu pangadang lech kelas 4 ngala teneng bandi yau secret pat yau biri bat kumta kata ka jing teneng ka jonga kala pelong yanga bangan kirni ha ka jing di secret nadu pangadang red bat kumta ter habang ala poi ka kelas 7 ngalas dang ban mat saya ka kiat handrai ka jingkerni jong ka jingdi kiat kelas dang nadu banga pas matric hadu haus nem arhajar watla ngadang long tang ukhna ha ka to ka por handrai ngala tip ha ya ki jing sneu ke bami na ka jingdi kiat namar ngajui i ha ka yeng ka sem ka jonga man ka sngi ya ka jing sneu ka bami na ka jingdi kiat henrai penban ha ka jing ya shongshit paralok kala pelong yang bangan mat ya ka kiat bat kata ka jing mat jong ka kiat kam kut tang ha ka bangan mat ya ka henrai suki kata ka jing mat ya kata ka kiat kala kelalong penban ka jing kerni ha ka jing im ka jonga bandi ya ka kiat
Bat kumta haba ngalang ngop hakata ka jingkerni bandi ya ka kiat. Kiwan shibun. Ki jingkela haka jingim ka jonga. Ka jingkela hakaba kalakta ya ka pule putih ka jonga. Ka jingkela hakaba kalakta ya ka jingedai jonga hayeng hasem. Bat kata ka jingkerni jong ka jingdi kiat ka jonga. Kalawara tang ya ka jing sungsi haka yeng kasem ka jongi. Bat ngajukan mau ya imei ibaju susi nak benta jonga namar ba ukun jong i ulang ngop haka jingdi kiat. Bat ngakan mau ru ya kitu kimit haka ba imei iju syong banduai dakaba yam iju duai show blay bau blay un pen kela thamai ya ka jing im ka jonga. Kumta habang ila nang ya he la nang ya san daga jing penbor ka jong imei bangin lech ka jing ya seng ngelas dang ban lech ka jing ya seng bat hadin banglas dang man lech ka jing ya seng habang apoi ka jing ya seng yalap ngajiyo sngow ya ka jing yalap kristan bat kata ka jing yalap kaju penrem ya ka mensim ka jonga namar ka jing im ka bangaj im hakato kapor namar ngadang benut ya kato ka jing subha kabawan na ka jing di kiat kumta ngamju pen sngap ya kita ki jing yalap jong kinong yalap henrei kat panang mi kisngi kata ka jing kerni jong ka jing di kiat ka jonga kalanang jur tat hadu ba ka poi kaput ya kaba hakawai na kita kisngi ngalapri da ka snam namar bangala di pelat ya ka kiat bat kumta kala penlong yanga bangan sya admit sya ke hospital buatlah ka kiat kala penpoi yanga syadu hospital ru henrei penban ngam shimla sange bandi ya ka kiat henrei kat banang mi kisngi ki benai ngasdang man perkhat yala ka jong ka jing im bat habang apej ya ka jing susi bat ka jing yam pat no chung imei kawan ra ka jing surem haka donut ka jonga haka mensim ka jonga pat ngasutu baka jing im ka jonga kawan ra tang ka jing susi ya ka yeng ka sem bat habang ala sutu baka jing im ka jonga kawan ra tang ya ka jing susi haka yeng ka sem kala penlong yanga bangakwa ban no ya ka kiat bat kumta ngalasdang man persyang kilahat kilenti kat ke bangatip bangan no ya kene ka kiat henrei penban man ka banga persyang ngam jujok bat ngam jula ban ya ka kiat bat hadin bangala persyang bon sin bangan ya ka kiat bat habang amla ban ya ka kala pelong yanga bangan sedang ban syong ban perkat yala ka jong ka jing im bat ngasdang ban yala de bangalong penban ka jing tim ya ka yeng ka sem ka jonga tat hadu bangaju perkat ha kitu kipor bakala khambha yanga bangan yapno ban ya ka ba im ha kane ka perthai namar ka jing im ka jonga kawan ra tang ka jing sungsi ya ka yeng ka sem ka jonga hakitu kipor kibreu haba kipet yanga ki kumbangalong ubreu ubadap da ka jing subha ba ka jing kemen henrei penban ke kabadon hapok ka mensim ka jonga tang manga ngatip bakat no hapok ka mensim ka jonga kadon ka jing sudah kadon kata ka jing kordet mensim hapok jonga namar bangamla ban ya ka kiat badai kum ha kata kapor ha ka bangala du jing kermen ha ka bangala perkat ba lese nganum la syu ban ya kane ka kiat dai kum ha kata kapor ha ka ba ngasdang ban lej berki perlok kristan ki ba kenja mensim
ngasdang manlet chaki habaki aware nga shaka prayer meeting ka jongki but habang ngasdang manlet shaka prayer meeting ka jongki kasdang kadon ka jingsuk ba ka jingkemen hapo ka mensim ka jonga kumta man kapor hakabaki don ka prayer meeting ngajulet shaka prayer meeting ka jongki namar hakatu kapor kadon ka jingsuk hapo ka mensim ka jonga but kumta kat banganang let shaka prayer meeting ka jongki ngasdang bansutu halade badaka bohar ka jongahi nganumla ban lait nakani ka jingkerni jong ka jingdi kiat henry detang ujisu ubala ban thau thamai ka jingim ka jonga detang ujisu ubala ban pelat yanga nakani ka jingkerni jong ka jingdi kiat berhadin bangala sutu ngala shempang ya kata ka jing shisha dei hau telang arhajar sa bangarai bat ngakut jingmut halaga jong ka jingim bangan IT laga jong ka jingim syau Yesus Kristus bat ka ba pela ka ba ublei ule ha ka jingim ka jonga hadin bangala IT laga jong ka jingim ka jonga syau Yesus Kristus kalong ba ublei ula betat shisendon ya kita ki jing melin ki basniu ki jonga ujing di secret ka jing di kiat wat lau jisu lale ki kamba ha ka jing im ka jonga da ka bau pelat shisendon ya kita ki jing melin ki basniu henreng ko abani thu shapi ba kata ka jing im ka bathamai kamlong ka basuk yang abangan im namar ba ki jing penshoi ki wan ha ki dur jong ki perlok ki banga juyadi ya bam ha ki por ki balalit no kumta ka penlong yang abang haban shim ya karai ha ka banga haban kiar ya ki shipor na ka jing im ka jonga bat hanga haban penlut por ha ka banga dwai bat ngapuli ya ka tien ka jong blai bat ngapan bo na ublai man ka sngi bangala ban im bat ngan yaj ha kata ka lenti ka bathamai bat ka jingirap ka jong blai nadu katu ka por hadu menta nasdang ban im ya kane ka jing im ka bathamai ka badap da ka jing kermen bat ka jing mut ka bau Yesus Kristus uai ha ka jing im ka jonga aku apa dia thu ya pi bahadian bai lama dia o Jesus Christ la yo aja kala ka bamot iba pensyai ila sedang banyala pa gospel halari khasi ka jongi banam dei tang kata ublei ula khot ya i ula bu ha i ka sokhya bai le ban aya ka gospel shakito gem palios go bai ra ya kata ka gospel jong ka jing pan lai lo jong Jesus Christ met bat mensim wat shadow shari dikharo ila le trai sha Himachal Pradesh shajan jong ka Kashmir bai la sa sha tu hadu ko makhandai snam ila trai hagitu ki jaka ki lom tha hakaba ka yor haka portalang kadap hadu kumba khat saw khat san phot ai maka jing peja kalong le si hadu lai ba saw sha ya ka jing peja jong ka khasi ka jongi hagitu ki lom makashang jong ka Himachal Pradesh pi haba oblei open light load pi open light load tang khandiat hanre open light load par but open non kamru open non buramru kan ya kitu ki ba IT ya de hao oblei kan ula ban le kan dia ka bor om ga jong ubreo shiman re ga jing ai bor ga jong oblei hi haba IT ya de oblei open non kam ya uno obreo ladau Yesus Kristus ula thau thamai ya ka jing im ka jonga habanga khot kerpat ya ngangets kemru ba un yo snow ya ka jing khot kerpat ka jong phi bat un wan ha ka jing im ka jong phi bat un thau thamai ya ka jing im ka jong phi ke ai ka bamla hau breu ka long ka bala hau blei ka ktien jong oblei ka ong bawat te phin sa shem te on sa ple but pan te on sa ai ha to phi kloi ne em la phi snow ye ka jing khot ka jong blei ha ne ka por wa man ta phi kloi ne em ban tit phi kloi ne em ban pan phi kloi ne em ban ple ka tien jong blei ka ong balada phi pan ya ka do kha unom aya phi do besen la phi pan yo kpu o blei unom aya phi do mau Wau long blei oba iya phi do kata-kata hari ko aban aya phi
ya ka jing em ka ba thamai ka jing kemen ka ba himpat semat menuru hari ka jing keli ka long phi kloi na em ban IT ila di ho la da phin IT ila di ho u kloi ban thamai ya ka jing em ka jong phi la ro pan thamai ka jing em jong ba pan shai u kloi ro ban thamai ka jing em ka jong phi la da phi kloi ban IT ila di met ban men se na ba hyap sim karai ong try nga IT no ila di hame ngamla dala di phila ban mo kakten phareng ki ong su surrender no u jisu ong wan shanga phi baro ki bathaj bar bakhya ga jingket tengan penjam ya phi wan shanga ong balai namar ba phimla dala di ong wan shanga phi baro phila ban long hakano kano ka duru phila ban don hakano no jing sha te ro hare ko am bo jisu christ u e ya phi hakani ka por ba man taro de ma phi bat oblay ka ktien jong blay ka ongol kum ne la ra uno udan ha ukres u long jing thau ba thamai ki barim ki la do no bat hakmi ki baro ki la long ki ba thamai hakane ka por ka ba manta tu nya penlut por ka jing duai kan bang nga dang duai nga kwa ba ma phi ru phen duai rengkat ba nga ublay u i ka do not ka jong phi wala ka long tangka video ro ngia jengai ibai na ibai pat re ha bagi duai na do not baro ublay wi sngoi jing duai ki jonga wi sngau ro ya jing duai ki jong phi upet ya ka do not ka jong phi phikloi na em pendem ha kan ka por la phidon hang no ro to ngia pendem ha ka jing duai ko ka pa jong yu ba bleng ha ne ka por a bleng da duai kerpang nagabanta jong ine ba Duai kerpang nagamanta jong ini ikong. Duai kerpang nagamanta jong ini hinmen but iparai jonga atrai. Iba pai shame hakane kapor war bahi pej yagane ka video ro. Able da duai kerpang hoy habai pai shame. Mamemen pediang ingi aingo mamalong oble obom ju eno ben. Malong oble obom ju kantai yakitu kiba pai shame. Laha kano ka jinglong ro ni ai ngo ya me au blay na ba me it e bala ong ak tinga jong me na ba blay la it ket ta ka tai ka prthai kan ba la ai ti no ya na khon bala khamar we ba u baro o ba ngai ha o num jat sho na yo ka jing em bom jo kot la da u don hau chris u long u jing thau ba thamai ki ai ke barim ki la do no par hakmi ki ai baro ki long ki bathamai able da duai ker pangkan rat be akane ka por ini para ini meni jonga able mame to ai bore i to man sim kho jong me ya persang dal di atrai imla hare ha ka por ko pa i it no ila di hame ko mamara thamai pen thamai ka jing em jong i ba pen shai kin ko kan rat to man pen thamai ro ya ka jing em jong ni henmen jong ni para i jonga pan a u blay malong u blay mala ong kan pa wat defense shem did to on supply try that why hani ka por kar pang e ba ma making kan rat be men da le phla ha ga jing em ka jong ine ipara ine henman jonga kra hani ka por ka dwai kar pang yo nam tai jong ki to ki henman ki para try ba Syam yang jing hala yeng la sem. Namar badon ki bahayeng ga jong ki bala em hagri ki jing kerni ki ba pher. Hira duai ba man yo snow yang jing duai ga jong ki atrai. Komala yo snow ya ga jing duai jong i keme jong i ba penshai ablai. Man yo snow ru ya ga jing duai ko try jong ki to ki khon ki jong me. Ki ba pertasha me da ga don not. Ba man pelai em ya ki bahayeng ga jong ki. Henman ki para joki ki bala ngop hakini ki sneo jong ka perthai ablei da aingo kanrat mamale sngo yi jing duai ka jong ni har ga por ha ga kerteng ka jong try but onong pen em jong i Jesus Christ ni duai amen ublay umkur kui pi baro amen